na liang jong ka MPCC mynne ngi la pyrkhat namar ba kumba ka long mynta ka BJP ka play very cleverly. Ki haduh mynta ka draft ngim pat ïohi, ka draft ki shaniah ha ka Uttarakhand government ban draft ïa ka bill. Ha kajuh ka por pat ki la pan ka views jong millions ki briew na through the Law Commission. Nga personally hi nga la thoh sha ka Law Commission, nga try nga la ai ki katto katne ki press. Kumjuh ruh nga la ïakren bad ki balang bapher bapher kum ka Synod ki la thoh sha ka Law Commission, na liang ka balang Catholic, na liang ki association ki bapher bapher ki la thoh sha ka Law Commission. Ngi la ai ka views sha ka Law Commission. Bad ha kajuh ka por ruh nga ruh nga la thoh sha u Prime Minister direct ban exempt ïa kane ka state jong ngi, khamtam kiba don hapoh ka Sixth Schedule na bynta ka UCC. Namar ka dei ka code, ka code jong no ngin bud. U Muslim, u Hindu, u Khristan, te ngin ka code khamtam kum ha kaba ïathoh. Ka ïathoh ha ka rukom jong no, ha ka rukom Hindu ne, ha ka rukom Khristan ne, ha ka rukom jong ki Muslim ne, ka code hangne ka hiar pateng. Ka hiar pateng hano ka rukom, ngi Khasi ka hiar pateng barabor ha ki khun khadduh ma, ha ki kynthei. Katba ki Hindu pat ka hiar pateng haduh khun nyngkong. Te ngin bud ka code jong Hindu ne ka bud ki code jong Khasi. Ngi ki tribal barabor ngi don la ka jong ka culture, la ka jong ka practice, la ka jong ka system. Katba kiwei ki don la ka jong ka system. So ka don ki bynta kiba ngi hap pyrkhat bha, ba dei khamtam ha ka liang ka shongkha shongman, ha ka riti ka dustur, bad ha ka rukom ka hiar pateng. Kine kiba pyrkhat bha. Te nga i ba u BJP u kwah ba kawei ka ri, kawei ka niam, kawei ka ktien, bad kumta ter ter. Hynrei nga tharai India, we always agree to disagree. In India, ngi barabor ngi flourish namar ba of our diversity. Ngi sngewtynnat ban ïa discuss, ngi sngewtynnat ha kajuh ka por ruh ban sngewthuh ïa kiwei. So India is being great because of diversity, it's not because of uniformity. Nga tharai one thing is that the BJP is trying to convince, is trying to bulldoze, is trying to impose on others through its culture. That is will not be possible. India will live, India will unite, India will be strong only through diversity, not through uniformity. Thank you.